Hatu feeling nak benta ki kon ki jong fi. Ba pi shep ting yo ba ki jot. Haba pi ki ba ki ya ka lenti bam dai. Pi sngo shir kai, pi sngo ma, pi sngo ting. Haba pi pet ki kon ki jong pi. Pi ting si shai ni ka lenti ba ki ya. Kim snap shu ya pi. Pi sneng ki aik tin ya pi. Pi pen bet I kumba ki barangem kalai ya pi. But I kumba pimla shu ban pen bet ya ki kon ki jong pi. Kaman sim jong pi ka yam. Kaman sim jong pi ka sngo si. Na marhaba pi persyang naladi. Ban pen bet I kumba kanang lat pen ban. Tading taha ka ni ka sngi ka kwa ban kren ni ka subject. Ba kumno kum ki kmie ki pa pi de ban le. Ban kwa ban ai man sim ya pi. Haga ni ka sngi ka bamanta. Ban nganget haba pi snap ya ni ka Khubor. Nganget baga ni ka Khubor kan long ka jinkar khu ya pi. Ban nganget pi nyok man sim. Don na preng jong pi pila ku slai palat. Don na preng jong pi film nang ban thia ban dam ban ba man di. Tang nam ta ki khon pila ku slai do kata. Wat pila sedang man rai kho ka kta arwat ya ka koi ka khia ka jong pi ka kta ya ka jingmut ci perkhat ki jong pi. Film bet shu. Haka ta ka kom perkhat ki jong pi ru. Namar ba pila ship tieng than. Namar pila perkhat than. Naga banta ki khon ki jong pi. Kini ki ba PUE bagi sakma bagi ya ka ta lenti bam dai. Te shwai ka tanga kwa ban ai khublai shwai pi wei baro haga ni ka por. Haga kerteng uji Christ bat nganget ka kerteng uji suhi. Kadi ka kerteng ka bawan ra ya ka jing suk. Ka kerteng ka bawan ra ya ka jing kemen. Ka kerteng ka ba penim. Ka kerteng ka ba ahengi ken ya ka jing kermen. Teng ni ka por men tanga kwa ban pen ia fi. Na ka ktien ka jong blai. Na kwa ban yalam e fi na do ka kitab ka jong Job. Ngan pulih ka ni ka por na ka kitab u Job. Gani ka lenong hi ka ban ningkong. Pen i hang ni ba ki khon jong Job. Kidi ki khon ki ba shuya le ekmen, ki ba shuya celebrate, ki ba shuya kawai dawai bet man la ka por. But kim im haglenti ki jong trai. Ngan pani pi ya gani ka dekhot, gani ka lenong ka ban ningkong u Job. Gani ka dekhot ka ba sao ka ongom ni. Ti ki khon chin rang jong u ki la julait pen long ka jing kawai ha ka ying jong uwei halaka jong ka sngi. Bat kila ju pa khot ye ki prakan thai jongki banya bam banya di lembat ki ka babel ki tho ingi hang ni u Job udan nyongot ki khun chin rang bat laingot ki khun kan thai bat baro ki ni ki khun ki adon bet banya le kemen banya le sngo ba banya di banya bam man laga sngi nagawai ka yeng shagawai ki yeng shpongot ki don nagawai ka yeng shagawai ka yeng ki le party ki le kemen ki le sngo ba komta rengkat bat ka bam ka di I kumba kini ki khon si sha. Kini ki khon ki bapin kthakli ya u Job. Balka babel ki athu ingi hang ni. Ti haba la dep kita ki sngi ki jingkhawai jongki. Anda kumta u Job ula pha bat ula pen kho yaki. Bat ula khe dang step bo ula aingo daga jing aingo thang kat bakum ka jingkhen jongki baro. Naba u Job ul ki khon shin rang jonga. Le si ki la le pop. Bat kila kentat yu blai haka donut. Kumta u Job ula jule hala kasngi. U Job habo yu I bakini ki khon jong u ki ya kata kelenti bamdai ilali shisha dapet yaki. U Job u klem sange ban pen kho yaki. Uda duai shi u blai. Uda ai kata ki jing ai ngut thang. Baka Bible ki thu tangan pulih biang hang ni ko ong. Mula kidang step u ai ngut da ki jing ai ngut thang. Kat bakum ke jingkhen jongki baro. Nabu Job lo ong ki khun shin rang jonga le se ki la le pop. Ba ki la kentat yu bleh ga donot. Mo u Job u ya sat na ka menta ki ni ki khon ki jong u. U ong le se ki ni ki khon ki la pen so si yu bleh kum ta u duai. Ban kum ta u ai ya ta ka jingo she u bleh ya ta ki jing ai ngo thang. Ya ta ki jang ai ngo na menta ki pop ki jongki. Ba lo jule ka ta hala ka sngi. Kum man la ka sngi u duai nagamenta kini ki khon ki jong u. Udwai man laga sngi. Barka ay ka ba dya. Habang ipay ka ktin ka jong blang yu I. Ba kladon ka por. Kadkot ka ba katlay no man kong kadkot katlay ka omni. Tila dya men ba ki khon shin rang ba ki khon kan thay jong u ki liya bam ki liya di wan. Haka yeng u men jong ki.
Bagat kot ke bakat perang ni ke ong. Men ba udang keren ulawan sa weipat ba ula ong ki kun shinrang ba ki kun kentai jong me kidang ya bam kidang ya diwanya ke yeng hun men jong ki te Kmie kal ba na ka riklau kalawan bat kala sho na ki saudong jong ka yeng te kala hap halor jong kita ki samla bat kila yap bat satang mga weibriu ngalalaj im ban yathu hame ka Bible ki yathu bakat ba kidang ya bam kidang ya di kita ki khun ka ai ka beja ushakri jong ujop lawan man yathu yang ni ka Khubor ban ong ba kita ki khun kentai ba ki khun chin rang gi ju kat ba kidang ya bam gi di ta ka ying ka men jong ki ai ka beja kal ba na ka riklau kalawan bal kala sho na ki saudong jong ka ying te kalahap halor kita kisamla bat kilayap bat satang mga weibriu ngalalaj im ban yathu hame ke ige bajang ni ki khon ki jong ujo baro shi phongot kat ba kinang ya bam kinang ya di kal ba kalawan hakata ka ying bat kala penkalon ya kata ka ying bat baro kilayap ada yo snow ya kata ka Khubor hakane ka por shisha kalong ka Khubor kabas ngausi na kabanta ujob ban na kabanta jongi kibas ngapro ujob uduai nam taki khon jong u I kumba kim kela I kumba kisa ga jush ka ju uduai man lagasngi wai taki jingknya ji aingu man lagasngi hendrei kinang palat penban bat hado baga poi kapor baga taka yeng kalawan taka kal ba ka bajur baga taka yeng kala kelon bat kala ban yaki bat kumta ke ke baja la da supet I kumba ka kut nok ka story hang ta I kumba kani ka Khubor kam dei ka Khubor ka bakmen I kumba kam idan jingmen toy ban duai I kumba kam dan jingmen toy ru ban ya sait nam ta ki khun mar watla hadu kata ujo pula duai ndrei ka result ka long bagi ta ki khun ki yap na ka kwa ban ong ye fi kani ka sngi ujo po oi u I begini khun jo u yap ndrei ka kwa ban ong ye fi ha ka bakan jaman sim la da fi duai na ba ta ki khon ki jong fi mit la bat ski fi tip kal ba ga jong blai kan wan kumba kala long ha ka sngi Pentecost kat ba kita ki shi spa ar pungut ki dang shong hangta ke ai ke baja kalawan kal ba ka ba be ker thlap bat kala wan ha ka ta yeng ba ki shong bat balat Nongthymmai yaki hangta hi bat ka ta ding mo thlit ba pat panat kum ka ding kalawan shong halo jong ki wei pi wei bat kumta kila yo ya kata ka jing im ka Nongthymmai bat kumta kila yo ya kata ka bor uman sim ba khot na kata ka jing im ka badu jing kermen ki yo ya kata ka bor na kata ka jing smutulot jongki na kata ka jing smul white ke jongki ki yo ban ya kata ka jing pen sle ya kata ka jing pen dap ya ka ban nang ta ki mi pat kum ki breu ki Nongthymmai ban ka kwa ban ong ye fi ka ne ka sngi ada phi duai na kam ta ki khon ki jong phi ki khon ki jong phi kin yap naga pop kin du senan naga pop kal ba ka jong men sim khoi kan wan bal kal ka jong men sim khoi kum ha ka sngi Pentecost kan pen im yaki bal kin da kala long shisha ki jing thao ki Nongthymmai na maru blai bangi pet ya ka jim ka jong ju boy ula do no ki khon ki barim u yo pa ki khon ki Nongthymmai abangi puli ya ka nong ka ba sau fu ar ngi yang ni bo blai u sai Nongthymmai upen mi pa ki khon ki Nongthymmai ya ka ba ki khamba briu kita ban ya kita ki barim kita ki khon ki Nongthymmai ki long shisha ki ba pho ba ki ba ping ki long shet ki khon ki ba bhabriu ki ba internet na marbu trai ai Nongthymmai ya kita ki khon ha u job mal ka Bible ka pen ingi hang ni ba ulado nyongot kita ki khon sin rang ba langot ki khon kan thai ha ka ni ka lenong ka ba sau pu ar ngi I ha ka ba khat do hang ni bau blai wai biang ya kita ki nyongot ki sin rang ba langot ki kan thai ka Bible ki thu ngi ka ong la ngi police sau pu ar ki ni ka khot ka ba khalai ka ong bau la dan ru nyongot ki khon sin rang ba langot ki khon kan thai bat ula kerteng ya ka baneng kong ka Jemima bat ula kerteng ya ka ba ar ka Kesia bat ya ka kerteng ka balai ka Keren hapuk te ha kata ka ri baro amshem ki kan thai ki ba bhabriu kat ki khon kan thai ki jong ujob barukpa jong ki ula ai ka benta haki hapdeng ki parashin rang jong ki
Ban hadin kani Job ula im shispa sau posnem ba ula yui yala ki khon shin rang bar ki khon shin rang jong ki khon shin rang jong u jin sau poteng. Kum tau Job ula yap haba ula temen bat ubadap ki sngi. Tadin ta ko aban ong yifia kini ki sngi. Nganget kini ki khon ki ba pidon menta ki ba pen thakli epi ki ba pen jenjar epi ki ba pen kit khia epi ki ba long burden epi am u blay am un pen yap no ete ke jinglong ke barim juki baro. Ti kenai ni ke wei hapi duai. Ti kenai ni ke wei hapi shakri utrai. Pi aside nam ta ka pop juki khon ki jong pi. U blay un pen yap no ye ke jinglong rim baro jong ki. Ba un pen kalalong iki ki jing thao ki ba thamai. Ki jing thao ki ba itana. Ki jing thao shisha ki ba bhabrio. Ki jing thao ki ba long shisha kat kita ki jing thao. Ki nam long show kita ki jing thao ki borim ki jing thao ki ba thamai. Ka Bible ka kreni kita na ki ar korin. Ki long ka ba san khot khat nyau ka ong. Kum ta la da ei udan ho Chris. Ulang u jing thao ba thamai. Ki ei ki borim ki la du no. Hakmi ki ei ki baro ki jalong thamai. Tani ta kwa ban ong yipi ki ni ka sngi nga kwa ban ai men sim yipi. Kum ki Kmie ki kpa kadai yapi ban yai dwai ban yai asat ban yai dwai ban yai asat ban yai dwai ban yai asat na ka sngi she ka sngi hawa pidon ki khon ki ba ken riang hawa pidon ki ta ki khon ki ba long persha ki ba le ki ba ya ha ka mon ke jong ki hi but ka Bible ki atho ingi no Isaiah ro san pu sao ka Bible ka ongkom ni kwa an puli ke khot Shapir kan ke por ka Bible ka ongum ni kini ke khot ka ba khat lai bar ki khon jong pha baro ki yo hikai nautrai bat kan long ka ba kraw ka jing suk ki khon jong pha nga tep ya kan ke wei ba u play un sakren ba u play un hikai un sakta un sa pin kindo ye ki khon jong phi da kita ki jing dwai da kita ki jing karpa jong phi nget u play un jubab bar u play un hikai ye ki khon jong phi bakin snutho ye ka badai na ka balat bakin snutho ye ka jingyap na ka jingim bakin omlong klung sa aga ka jinglong mesim ke jongki ndrei bakin long rang ba no ban kindit no threat na ka lenti ke baki kiyat ka lenti ke bayalam shaga jingyap bangangai utraun hikai utraun pin kendo do mesim ba khot bat bakin yo hikai na utrai bat bakan long ka ba kraw ka jingsuk ki khon jong phi tadin ta ki khon jong phi kin long shisha ki balak kurkhu namar utrai un kta utrai un penim namar ngi shakri utrai ba kraw ban penim na kwa an puli beng ne khot na Zephaniah kan ne nong balai khot khat nyau ko ong ni ka tin ke jong blai utrai u blai jong pha udan ha pedeng jong pha u ba kraw bor ban penim u le kmen halor jong pha daga jing kmen un shong that halaga jing it bo le kmen halor jong pha daga jing ruai ni hang ni bo trai u blai jongi udan ha pedeng jongi udan ha pedeng to ka yeng ke jong phi namar phi dwai phi asat u blai udan hang to barga babel ka ong u ba kraubor ban penim uni u blai u bangi shakri u de u ba kraubor ban penim un penim bet ye ki khon gi jong phi tikna bet ye ka ta ka jing kemen kan wana ka yeng ke jong phi u le kemen a lot jong phi da ka jing kemen barga babel ka ong un shong that ha ka jing it fin i ba ka yeng jong phi kan dap da ka jing it kan dap da ka jing kemen bo le kemen ha ka yeng ke jong phi ka jing jong phi ba ka yeng jong phi kan slay da ka jing rai om da ka jing rai so si re da ka jing rai jong ka jing ro da ka jing rai jong ka jing kemen ka bon ma ka khot na kwan puli ka por na ka sam nyu pu ar ka tin ka jong blai ka ongom ne ka khot ka sao ka babel ka ongom ne un bishar ye ki baduk jong upat ba un pen em ye ki khon jong ki ba kerdo ba un perwet ya un nong ban ben un bishar ye ki baduk jong upat ba fi habang iwan da ka donut ka ba sngobi bangim dani ka donut ka baduk talau jisu suk ki baduk haga mensim na ba jong ki long ki ma ki beneng la ngi wan shisha da ka donut ka baduk utrai ong ka baduk umut bangi suthu bangim dani ngim lai ngim don jing start ngim don jing chimpang ngim don bor ram ban le ke ngi wan be da ka donut ka batli da ka donut ka basuda bangi om itra ngim dani balgum tangi pan ublay baka babal ka ong un bishar ye ki baduk jong upat ba an pen em ye ki khon jong ki bakerdu ngitip badalali ngim dan ko mong fi ngilong ki bakerdu agi ki bor ngim dan bor ban pen kalang ngim dan bor ban kta ngim dan bor si saban le ublay un le ye kata
un pen yaki khun jong kita ki bekerdo bal ka babel ka ong un perwet ya uta unong ban ben ka babel ka kren ka tabu dan bu soitan unong ban ben u soitan u bale ben yaki khun ki jong fi bagani ka ktin ka jong bleno Isaiah sop kundai ar san ka ong kumni nasubang ni ka khat ka ong henrei kumni ong try wat igi bla ring marau u badan bor on kini no badon perlait no igi jingluti jong u ba itrim nabangan yale yunong yale jong pa bangan pen yaki khun jong pa ka ktin jong blai ka kular ka ong kumni sa isien udan u badon bor mo uta u soitan ule don bor ba ka babel ka ong mo u ring marau ule don bor bat u blai ongan pelait no ia kata ka jing syaluti ki khun ki jong pi ba u tau nong yale u ba yale ki khun jong pi u trai ongan yale u tau bu yale ye pi ba hang ni ka babel ka ong na bangan yale u tau nong yale jong pi bangan pen ye ki khun jong pi tikna be ya kata en kini no u trai na kata ka jigluti jong tau bu itrim en kini no tau boleh don bor na tau boleh he ki khun ki jong pi boleh he ki ying sem ki jong pi u trai en kini no ya kata ka bor un kini no wali tiki khun ki jong pi na ka khti jong tau nong yale bala tikna ong ngan pen ye ki khun ki jong pi tadinta kum ki kmi ki kpang ko aban ong fi ki sngi kanam dan kanu no ka bor ka prathai ka bala am plat ki khun ki jong pi kanam dan kanu no ki jing start breu kanam dan ka pisa kanam dan kata ka jing la breu ne ka jing start breu ka bala ban deliver ban plat mrau ki khun jong pi na ka khti jong une u bala don bor jong une u baluti jong uni u soitan dan balaan pelat yakin na kakti ke jong u dai tang u jisu ka bible ru abang ipuli ngi na ka shiti ka banengkong ka jong u yones kini long basau ka khat ka khat sao ngastanat abang apuli ka ktien ka jong blai ka ongkom ni ka ktien ka jong blai ban ngalayo kmi pelau ban nge plashai bau khpa ulapa yau khun ban long unong pen jong ka perthai bo khpa la pha ilo khun ban long unong pen jong ka perthai tadeng ta haba ukpa la pha yu khun ban la yu ban pen ka perthai tadeng tang fa banong fi ni sngi bala gi khun gi jong fi sha te sha khom ngi don unong pelat ngi don unong pen bo tau de Jesus Christ bala ga bottom sim ba khoi ngi ni ki barok kin jalong thamai tadeng ta wat num du men sim pi ki kmi ki khpa wanum du jinkermen wanum kuslai than nam ta jongki ka e phide ban le brat gi jing kuslai gi jong fi shu trai ha gi jing duai ha gi jing mani ha gi ta gi e ke baro ka ba fi dan the lut ye ga don gi jong fi shu trai the ye gi ta gi e ke ba fi dan ga don gi fi shu trai ai gi jing ai ngo lo paro ye ga e ke bo blame sele ta ding ta ngat ba phi ni ki khon jong fi la gi satar ka bi satar ki runar ka ba ki runar ba da ki e don kat ba e makna kombo blai ula pen yap no ya kita ki khun jong ujo kila yap no ngakwa aban ong fi kata ke jinglong ka barim kila yap no baru blai u ai pat ki khun ki bathamai kan longum ta ba vin i ki jinglong rem ki khun ju pi baro kan yap no bon pen mi eki kumi ta ki preu ki bathamai ki ba janai ki ba i ki ba dan kata ke jing sham men sim ba kita ki ba mat si sha yo men sim khoi haga jing im ga ki ba deng ta kan sapoi kapor kombo ong Joshua manga bagi ying jonga ngin shakri utrai tanin ta ka dei pium kimi kpa pa pim dei ban do jingkerman dei ban yai duai ngakwa ban duai ru nam ta ki khun jong pi hang ni ka por ka mamta don pleng jong fi kuslai ba ki khun jong fi ki la di drop si sha bat ki la to ki la luti ki barnyam ki berset ki la shimlut ki ter gitar ni ying ki sam ki jong pi bat na ka pisa ka pilan no wat ki ATM ki jong pi la shim bat ki lemon ba phim ka kami phim la ban control ban te la kam ki berngem ki berset bat da shisha ka pen sir ka pen triem ya pi pila shuyam bat pila shuyam pila ju jao bat yai jao ki umat henre hadu menta phim i ka ero nga ngai du menta ka sngi hab fi osngo ni ka khubor phi ngai ko bo blai ai ki khon ki bathmai ki khon ki ba itnat ki khon shisha ki ba bhabriu haujo ngai un ai fi ki khon ki ban bhabriu da ka bor jong tra ngin duai hang ni ka sngi ki ba menta wat kuslai ki khon ki pen ran fi wat kuslai ki khon ki pen jinjar fi wat kuslai utrai udan man le ki kamba di video ke kemil ni kupa hani ke por fi don ye ka ta jing snow nam ta ki khon pila ban ra ka ti ke jong fi ban ra shau trai
bat ban duai ban karpat bat ban ngai ru ban fit pediang ya kata kamba ya ke jing panem nau Jesus Christ ting ya duai hang ni kapor mentah trabi en kapor ngaduai ngaya sa lembat kini ki kmi ki kpa ki ba jinjar ki ba sosi ki ba pat do not ki ba wet kamen sim naga mentah kini ki khun jongki trai hang no ki lat ngim tep rai trangi i ba mentah kini ki khun ki don hatmir jongka jing yap kila jot palat tetra soitan ula te ula khom ni baman ula pelong barau shisha yaki kila di kila bam kila snobha bagan ke perthai ban kala poi kapor kila kordit palat ni drugs ula te kani ke kiat kala te o kani ke jinglong auria kani ke jinglong bitar kani ke jinglong jingdom baro kala te kala khom yaki rai trangi don yaki jingkermen kamu job la dwai bulo ya sait nam ta ka pop jungki khun ki khun ki la yo ya ga jing penem nga ngai try ga ni ga sngi kan ni ga jing long rim jing ni ki khun baro kan tukut no sendon ma pha ita gal erba umen sim ba khot ban pen khi ya ga jing em ga jongki ban be no ya ka ta ka bamman baro ba shada gal er ka ba jor ga jomeda ka ta gal er ka ba be ka thlepman pha go try ban kan pen her no shisha ya ki ta ki stat baro na ga jing ga jongki kanum dan shu ka ba sno kanum ka ba jaklia kanum la shu ban piam yaki ne ban te ban khom kel er ka jong umen sim ba khoi kan da pen gut ya ta ki kinjri ba kan da pen kala ya ga jing em ga jong ki ka ta ka ba rim ka her no bran ba ka let no wood ba ka ta ka ba thamai kan wan pha i ka ding umen sim ba khoi chumetrai ban thang i ka don ka jong ki ba ken yo i ka ding ka ba thamai na do men ta sngi ngai trai ko mala ai pat ko kan rat i ki khon ki ba thamai how job kan ka yeng kan yo pediang ya ka jinglong ka bathmai ya ka jingem ka bathmai ha ki ni khon wala da ki don kan no ngot ru ki bla sakma baro kin betlot da ka bor ka jong men sim ko nga duai ko trai men ajing tengen ya ka ni ka kmi ka la yam palat ka khuslai palat te trai hoi ko kuna ka di ban petru tang makai ya ka yeng ka sem rementa ka la kordit ka jinjar kat ba kamai la shulut bet kat ba yo la shu sarwa bet namar ka don ka jing sha luti ka ba crown na gini khon mga duai nga kar khu ya phi ka ni ka sngi mga ngai ba ki eki barok kin jalong thamai ha ba fila it ha fila ngai ngai ngo ba try ba ngi shakri ude ba crowbor ban penem try nga ai ngo bam dan ka wei par ka kerteng ka bala ai hangi ya ka bala ban penem de ka kerteng ka jong cheese cres ba ka kerteng u cheese ha ka kerteng u jisu nga kam ganti ya ka jing penem ha ka kerteng u jisu ya kam ganti ya ka jing pelat ba ya ka jing pen thamai ha ka kerteng u jisu i pediang ru amen ba amen hallelujah trying ka khu ya phi kong nang ai bor ya phi bo nang le ki kamba aga ji im ga jong phi na do man ta fin i ki kamba aga jong tra wat ku slai kemen hau try pediang lupa ya ka problem salhe hallelujah syakri ba yu tra wat juklet wan duai ngin sekenduk yang saya ke sngi ka bai pa khubor stap belinda ka boram ju amen